Luar Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabari kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ye kemet bedangsa jong ka pernai len kharsintiu. Kabla klat no na ka jing shaot pedot ha usamla. Kabla jak lai potrik ujuliu arajar arpusan. Hapendeng yong mairang. Lepin kit no mentaga sengi ke shitrik unaitung arajar arpusan. Natirot Singh Memorial Civil Hospital mairang. Shini Grims Hospital Shillong. Benle ika postmortem. Kasengkor kharsintiu Central Body lingba ujaran skatri ba Alfan Bird kharsintiu. Haringkar kajingadon lang President Kasengkor kharsintiu mairang Union. Uba air prang kharsintiu. Kelami syakhamar ban pendrem jur. Ika jing syawat pedot kasamla pernai len kharsintiu. Halau samla haduk bakana klat no. Uba Alfan Bird habakaran chigilar patai kuboru loong. Bakan di kadu company yap. Kadi kasin ke beningkong. Bakan ja ha kakur kharsintiu. Baru lakin tu bor jongkaan. Bakin pinchitom dak beting ute ubriu. Wala day ban shim ya karai ban sijin pasiru. Uba Alfan Bird labin rap ru dak boong. Habang ngim kuha ikiweiru. Bakin im yakum kini gibriru. Ngim day ban ayla deki bakin im. Yang hangne naka liang jongka Sengkur kharsintiu Central Body. Ban sngolem yakani ka jingjia kabawan banjia yakani ka khna samla kabadi na ka kor ka jai ka jongi mars ni i ka kubor menin yakatu ka jingjia kaba kawai na ki khun samla kaba shot rendang hapo mairang ka pensujer yangi ki bayo ban pet yakatu ka kubor bat kum ka kurhi adin ba ngilayo ban wa jingtip kani ka dei ka jingjia kaba lesi kabaningkong lani kata ka jingjia ka bampan jujia menu hakakur ka jongi baki khun na kakur kharsintiu kinsha ban penyap dusmon mat khamtam man chon na rendang ngidap ka jing snosi ka bakrau ye kani ka jingjia bat ngisngau ya ka ban penpau bat ban pendram ye kani ka jingjia ka balawan jia kendit hakayeng kasam ka jongi hoj ulo badum owan banka ya kayeng kasam ka jongi Tehendrei kum Central Body menen ngilalum ya kajing yalang ka bekerki bat mentang gidan hangni hapo mairang kabadai ka Civil Hospital hangni hapo sangsyong Hendrei ngis ngosi ba nadu menen balaklat kay kamet kadan hakani hapo hospital Tehendrei ngis ngothu namar ba kimdan ki specialist kibadi ban pej ya kani ka forensic kibadi ban pej ya kani ka lain kumta kimla ban pendap ya kani ka postmortem hangni hapo mairang te menta habang ipet lade ka posting sngi enreng idang habra biang ya kani ka met menta ban lek pat shani grims naga benta ban le ya ka postmortem hang te hapo ni grims te nakaliang jong ka nagi bahayeng wasam ngisngosi alor jong kani bat ngisngau ya ka ban kentu ka baningkong kalong bakibor jong ka an kidei ban penchitom tinge yauni uriu transnam uban nuat ban shim ya ka jingim jong kani ka khna samla kabaar ni kwa ru ya ka ban pensngau ya ka sarkar ba ni im hagi jaka nong gendong bat kani ka di ka wei ka hospital ka ba ni shania hot kamdei tang ba ka ja ha ka ying jongi henry ka ja ka ying jong ki nongshong shnong ki badai na kani ka dong ka than tingi sngo ya ka ba ka sarkar ka di ban khmi ya kum kini ki specialist ki badai bandan hakini ki hospital khnang bangim dan kam banra ya kum kani ka jingjia nolor ba kani ka jingjia ka basmosi hendre ngim ban se ban habra ya kamet sharum shaneng naga banta ban pendap ya ka jingdon kam kom jong ka an te nagaliang ka jong ka kur kharsintiu Central Body hi ngiyeng shitli ban pendram jur ya kani ka jingjia ban ngida karpat ya ki bor jong ka an bagi di ban perking bat kalong ka bakta adu kata-kata haba kawan banjia kumni hakayeng kasam ka jongi namar ngasngo ban ong ba kajingin kajong kibriu ki bamenta bok suat ularung teli bokumno ya ka ba iye kumno ya ka samla ka ba kiladan kata kajingi iye kajingi than andre hakmat jong pa unod ban ot dakatari ban ot ya rendang hadu ba kabriu kanda dukot mensim
ngisngau si halor jong kani ban ngisngau ba imat kum ka jing kentu bakari ka jongi kadi kari ti brio te blay bakari ka jongi kadi kari ka ba ublay i hadu kata-kata ten rekat bangi nang i ki jingjia ki baman la kasngi baka jing ya penyap ya ki para brio kalong kum ba penyap ki merat tengah ngasngau baka bor jong ka an kadi ban penklan ya bakum kini ki brio wat la dadai ban shim ya karai ban sedien pasiro ngasngau baong bahaban nim kwa ya ki weru bakit im ngasngau bakum kini ki brio nim dai ban ailat ya ki ro bat im kata kadai ka strong message na kalyang ka dong ka kur kharntio ngiyang sitli bat ngidan ringkat ba kani ka yin ka bajia ya kani ka jingjia ka basmosi bat hadu bangindala ban pendap ya kani ka met nasngau bana kalyang ki unit na po mairang na po maukara bat nakleng kani ka dong ka than ka jongi ngini snok tilang ba kani ka yin ka pamat ya kani ka jingjia ka basmosi. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.